bergerak. Susah. Menta ka sngi ka khat sautrik uyayong ha kapor kumba shiteng sngi ki khar Nepali ki lapen ibor ya ki khasi ki basong ha mau sikar hajan lang pi da kaba ki lawan jenrat ki jingthung jingtep ki ba ki nongrep na ka shnong mau sikar ki larep ha bahyar ha ka jakarep na kalyang jong uba Robert walang ringkat kai jingdon lang UMLA barim ka Nongston constituency uba diosta jendiang bat kiwe ki riu rangba kila letpet dala ki jong ki khmat de ka jingle don borg bat ka jingle bam salia jong kini kini pali persha ikinong rap jong ka shnong mausikar ka bala pen bitar sikat de e henre hadien ka jiwan poino jong uusi ka langpi BUP la yo manekran halor kani ka jingja bat la sunguthu ba na kalyang usi la shimkhia halor ka jinglong jingman ha kini ki jaka bana ka jingada ya ki parado parasnam henre ka basungusi kalong baki bor ba halor kim shimkhia bat lashu hukum ban pha sange tre tangi ki khasi kat ba kini pali ki tre bat kini ebet klem salia ya kini ki jaka nakaliang jong uba Robert ula pendam jur ya ka sarkar MDA kumjuru ya UMLA ka Rambrai Jirngam constituency ki bela Hensting ya ka jingsha nyon ben ki nongsong shnong ha ki jaka ya ka japot bat ongru ba imat ka sarkar ka kwa ban pelejimut tang ha ki kam lilam jaka ula ban rabru balada ka sarkar kampet kirki halor kani ka jingja kan ha ba khli lada ja ya ki nongsong shnong jong kani ka jaka Puno le bergerak. Inerti dibedik dan lepas. Oh belum. Ulah lah. Halo kan jaka kebangingi ya le nila siap pendeng na bon senam te na ka we ka por ni ko ngu ya ka bor ka an ban ong ap swa da pendep kata ka election ban pendep swa ka election MDC MLA kum ta ter ni siap pendeng na ka por na duk ginong yalam khmat jungi bat hadu ki bro jong ka an ki ong ap nginda pendep swa ngin saya pendek mangi te menta kala simpor lagi arpus nem senang te kane ka jaka jong ni kasi barok ni lele na kapor mentangi nimla syu ban syak lamar habala syak pending da bun senam hadu bakini kini peli kila yolat ban wanra ya ki MAY ki ying ki building hakane ka jaka te ni la idu jeng kerman hakawe ka sngi ngin sadu barok khaj kene ka jaka te menta bom ban se ni hapsim ya karai bangi kum ki trai jong kane ka jaka ka bangi dadon ya ki jing sisya ti jongi isim karai menta kat baje kat balong ni haban ya khondo em no yap ban penyo ya kane ka per ka fra ka hok kenti nong kenti la jong te halor kane ka tang kane ka bang kwa ban pentau menta la dadon ka e ya la dadon kita kinong nikmat ki ba ya rap lem ki ba senaran lem yangi ni kelo ngi kerpat ba kini ya rap lem hakum kane ka por lemar ngi kum ki trai jo kane jaka ila rai ban sim hagak ti menta bangin ya lek do im do yap kat baja kat balong nomor ngilak trena ka por do ni kat pratarik ngidang ya tre kat pratarik jong benai mat ti nrei la pensange no yangi sipor ben ong ap hadu ndala dep ka election jong ka asam nrei mentang ila tre biang ki nepali ki wan biang kumju man ka sngi ki wan penkhi ki wan pendik yangi ti menta ni sim ya karai kat baja kat balong ni haban ya lek do im do yap ya kane tangka jing kerpat kalong ba lana don kum kita kinong mek khmat jingi sngap lem ya kanega kubor ka ba lengkot jingi ha kanega por kublai sibun kanega por ngidan ni po kasnong muskap kani ka diga jakarap jong ki paranong snong jungi hne po muskar tinagaliang jong nagaliang jong voice of the party hapo jing alam jong akum organizing secretary jong party hne po Rambrai jongam hadin bang iyo jing tip ya kani ka jingja hakaba kini ki paranong snong ki jongi hangni po muskar ki persang banwan rap
halaga jong ka jaka kaba ki dalong try lang ba ki kot ki sla ki jong ki te henre kat kum ga jing sutu ndang lawan poi ne spot te ngi sutu ba ka jingle don bor jong kini ki jaj benreu ki badan ni ki jaj benreu na pali ya kini ki jaka ki puta jong ki parado prasnam ki jongi tengi tip ka ka badan selendet jong ni namar ba kat kum ka jinglap ka jongi kalong ba menta kini kini pali ladon kuma khandru yeng tam hang ne ki jaka ki bala yo sendon ya kaban sina ya ki yeng nomba ka skim pm na po asam te ka jingkali kalong ba hai ka don kata ka satu sko hang ni bat ka ka jing ka ka kamram jong kita ki nong khmi nong pe kum ka district administration ka jongi na po west kasil district habang yu ya ki ba ngila ban ong ba ki jing trekam jong ka asam hang ni ki penyaj be sprang lagalong ha ki development ya ki ni ki yeng ki sam ki ni ki snong ki thau jong ki ni ki napali andre lada le pat da ki khasi ki jongi ju sha pendik na kapor kapor kham tam wat ya ni ka jakarap ka badai ka kam ka ba ka jingkendoi jakpo ka jong ki ni ki nong snong ki jongi ni te kalong sya ka jingle rang ya ka jaj benreu ka jongi ka jingle rang ya ka sarkar ka jongi ka ba syukut tang ha ki jinggular na kapor sa kapor ka ba hadu mentang yu ba kinong snong kisa ha ka jingsha nyon ben ha ka jingsha le ben na kapor sa kapor hadu ma mene ndang poi ha ni ka jaka kalong ba na kaliang kinong snong la sim da karai ki ong balada ka sarkar kam la ban pun ben ngiman se ngi hapoi da ka jing snam te kata ka dei ka khubor ka ba na kaliang ka jongi ngim kwa ela ki jong parado prasnam bakin hab ban sha stom kumni halaga jong ka khendo halaga jong ka jaka ka puta ka ba kidei ban yo ya ka bam ka di te ngada kentu bat penram juru ya ka sarkar balada ka sarkar kadang yai menti kumni na ka banta ki paj nong snong si ki jaka kaput ki barang loi loi ki bom tip ya ki ba im kendai jakpo da ka ba rap barang lada ka sarkar kamdon ka jing simkhia ni ong ya ka sarkar ki pensau sarkar ba kani ka sarkar kadai tang ka sarkar ka ba skwa ban ya breu seki jaka kaput na kapor